Nga ai khublei step ïa phi ha ka kyrteng kaba donbor U Trai Jisu, Nongpynim ba ïeit eh. To kan long ka sngi kaba bha ba la kyrkhu ïa phi baroh kiba ju sngap bad kyrshan ïa kane ka jingshakri ba ngi ju wan sha phi man ka step. Lada phi la ïoh pdiang ki jingkyrkhu, sngewbha ban share lem sha ki paralok jong phi. Kaba ngan ïa bynta ka long, wat kit ïa ki jingkhuslai ha lade. Don uwei uba lah ban shim noh na phi. Kaba nga pynshong nongrim na ka banyngkong jong u Petros lynnong ba 5 dkhot ba 7. Da kaba bret halor jong u ïa ki jingkhuslai jong phi baroh, u sumar shaphang jong phi. U Apostol Petros u hikai ban bret ïa ki jingkhuslai, ym ban kit ha lade, namar u tip ba uta uba la ïap ha ka diengphna, uba long tang ma u uba lah ban shim noh na ngi ïa ka pop bad ïa ki jingkhuslai baroh. U Apostol Petros u tip ba u briew u long uba dap tang ki jingkhuslai ha kane ka pyrthei, kaba dap da ka pop. U don ka jingïohi ba don kiba khuslai ïa la ka jingim, kaei ban bam, kaei ban kup, bad ïa kaban sa wan. Don kiba khuslai ïa la ka ïing ka sem, kumno ban pyndap pynbiang. Don ki kmie ki kpa ki khuslai ïa la ki khun, ïa ka lawei kaba kumno shaphang jong ki. Kane ka jia wat ha ka jingim kiba bun ha kine ki sngi, kaba ngim lah ban lait, khamtam ha kiba kum kine ki sngi, kiba dap tang da ki jingïaleh kaba long ban pynkhuslai, ban pynsheptieng. Haba ngi peit ha ka synshar khadar, ka bym i shngaiñ, kam i don ka jingshongsuk, tang ka jingïakhih win. Kam don ka jingsynshar kaba hok, kumba i kumba ka jingbymhok ka khie rasong. Ka jingshah ban beiñ, kiba rit, kiba rangli, ki bym don bor. Ki jingjia ba sngewsih ha kylleng ki jaka, ki thma, ki jingïaleh, ki jingduk, ki jinghiran, kaei ba ki thmu kam poi ne urlong. Kane ka dei kaei kaei kaba pynlong ba ki briew ki khuslai, ki sngewduh jingkmen. U Apostol Petros u ong, da kaba bret halor U Jisu, u tip ba dei tang ma u uba lah ban weng ïa ki baroh. U Soitan u ïaleh ban wad ki buit ban wanrah ha ki briew ïa ki jingkhuslai ki jong kane ka pyrthei. U Jisu ruh u kren ha ka Gospel jong u Lukas ka lynnong ba 21 dkhot 34. Namar kata to sumar ïa lade ïoh kumno kumno ba ki dohnud jong phi kin sngew khuslai, da kaba bam lalot, da kaba buaid, bad da ka jingkhuslai pyrthei. Bad ba ka sngi kan lap kyndit ïa phi kum ka jingriam. U Jisu u maham ba kum kiba ngeit ha u kim dei ban pynkhuslai da kiei kiei kiba kynja pyrthei, namar kine ki long ka jingriam u Soitan. Dei kane kaba pynlong ba lada ki briew kim nang ban phai ki khmat sha U Jisu, kim nang ban bret ne aiti ha u, ki pynsniew, ki pynjot ïa la ka jingim, ki poi sha ka jingdih buaid, ki shu ïa bam ïa dih sngewbha, kim nang pyrkhat shuh ïa lade. Hynrei kine ki ïalam sha ka jingjot bad jingshah teh mraw bad sha ka jingïap ruh. Kine ki dei ki buit u Soitan. U Apostol Paul ruh u ong, to ïaleh pyrshah ïa u Soitan, te un phet ïap na phi. Ki riewshemphang ki ong ba ka jingkhuslai ka dei ka nongshun ïa u briew, ka pynmih shibun ki jingpang ha ki jingmut jingpyrkhat, ka pynduh thiah duh dem. Don ruh ki bym lah ban bam, ki ringswai ka mynsiem, ka pyntyrkhong wat ïa ki shyieng. Kynmaw, u Soitan u dei u nongshun, u nongpynjot. Ïoh don na phi, phi ïa shem ïa kynduh ha ka jingim kiba pynlong ban sngew khuslai bad pynkhuslai ha kino kino ki rukom ba bun jait. Hynrei ka khubor babha ba ka ktien U Blei ka ong, haba ngi bret ha U Jisu, u pyllait na ki jingkhuslai, u lah ban weng ïa ki jingkit kiba khia ha ki jingmut pyrkhat kiba ngi sngew ym don ba lah ban pynkhia ïa ki. Hynrei nga ong ha phi, dei tang U Jisu uba la bah ïa ki khuslai jong ngi ha ka diengphna. Une u sngewthuh ïa phi, u long u juh hynnin mynta bad sha ki bymjukut. Kumta nang ban kyntait ïa ki jingkhuslai, wat shah ba kin ïoh jaka. Phla ong, Jisu, nga bret ha me ïa ki jingpang, ki jingduk, ki jingsngewsih, ki pop, ki jingtlot, ki jingbymlah, ki jingïaleh ha ka jingim. Nga kyntait ïa ki jingkhuslai baroh. Ngan im ngan ïaid da ka jingngeit bad ka jingkyrmen tang ha me. Ngan leh kmen tang ha me Jisu man ka sngi. Ka Kata ka dei kaei kaba ngin kynmaw kumno ba ngin phla da ka jingngeit, bad haba ngi phla da ka jingngeit, ngin mad ïa ka jingsuk, ngin mad ïa ka jingkmen ka jong U Trai. Te to ngan duwai. Trai Jisu ba ïeit eh, nga ainguh ïa me. Ka burom bad ka jingïaroh ka long tang sha me. Trai ba khraw bor, ba don bor, to kyrkhu ïa baroh kiba sngap ïa kane ka khubor. Ai ha ki ka jingsngewthuh bad ka jingshemphang ba dei tang ha me uba kloi ban weng ban pyllait na ki jingpang kiba pynkhuslai, kiba ki ïakynduh ha ka jingim jong ki. Trai Jisu, pyndap da ka jingkmen jong U Mynsiem Bakhuid jong me, ïarap ba kin nang ban bret lut ha me ïa ki jingkhuslai baroh. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.